Katnang jan ki sngi na ka bynta ban jied thymmai ïa ki MDC sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad kumjuh sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, lyngba ka election ka ban long ha ka 21 tarik Rymphang 2025, ka jingïamareh ki kyrtong bad ki nongïalam na ki seng saiñ hima bad ki kyrtong khlem seng ha ki constituency bapher bapher ban pynsngewthuh ïa ki nongrim bad ban pan jingkyrshan na ki paidbah, la lah ban ong ba ka dei kaba khlem sangeh. Ha ka 18 tarik Rymphang 2025, u kyrtong MDC ka NPP na ka Fort Amwi Khliehtyrshi constituency, u Bah Lakhon Dkhar, haba ai jingkren ha ka jingïalang ïalap election ba pynlong ha ka shnong Shkenpyrsit, u la pynpaw ïa ka jingsngew skhem ban poi biang ha ka thong jingjop, namar ba u don ka jingshaniah skhem ha ka party kaba u ïeng, kumjuh ruh ïa ka jingïoh jingkyrshan na ki paidbah jong ki hynriew tylli ki shnong barim. U la ong ruh ba na ki shnong ba thymmai ba don sha kane ka thaiñ ba kin ai lang ka jingkyrshan ba pura ïa u, bad kaba u la kular ba un leh kaba kham kyrpang ïa ki lyngba ka District Council ynda u la poi sha ka thong. Hynriew tylli ki shnong nongpei bad ki shnong warim, kwah u khana ïa phi, ka jingkyrshan ym pu em u duna ka ïa nga. Kham bha phi kita ki khleng ki la thap, kiwa wan kiwa pynsngew ïa phi jingmi, o lada jop la ki tang ka sorkar lem ïoh ki. Kham bha ong ki u Ma Lakhon na Khliehtyrshi mem ruh de u na. Mynta nga thap bor sa ki ma lada mem ruh. Nga u trei shnong. Ïa ong u Ma Lakhon na Khliehtyrshi ym ïoh ruh de u na. Ila nga u sitting MDC wa san ruh snem. Ko kurim ma majan ki khan ki kti ki payu ki para, ila u thap bor na ki kita ki paralok. Ïa ong nga nang bor de Khliehtyrshi. U khana phi pynne nang dep klam u tmei wa he. Ïa jong ïa 800 tang 900 ha kani ka kynti ïa ka 1000 snem de ïa. Ïa ki kam ki na khana ki bru chna ki bru ki. Ha kitai ki biki ni tuan ki chnong ne, u tmei na ka liang, u wi na he ha ka chnong Demthring. Jong ïa 750 tam ha kani ka kynti na ka liang ki ba sngewthuh ki chna ki. Kam u nongmihkhmat u wa khiem ka jingpyrshang. Hapyrdi i por iwa tbian, san ruh tylli ki snem, soo tylli rem hi ïa u kreh. Ki dak kti dak kjat khana phi, ha kitai ki chnong ki warim ruh tylli, nga wa lai phi, ha waroh kitai ki chnong ruh tylli, u em bad ki dak kti dak kjat ïong Ma Lakhon. Halor ki crisis, te buh ka jingkyrpad ha kini ki ruh tylli ki chnong cheni chawa ki man ki chnong wa thymmai ïa nga. Chim ïa kani ka lad ka kabu, ïa kane ïa kani ka prize. Da man to kam ka prize na bynta ïong phi, ïa kane ïa kani kano ka chnong ko e ïa nga ka jingkyrshan, ko rap pura ïa pynïoh ïa phi mynta chong ka chuki ïa u leh na bynta ïong phi. Kata nga am pula ïa u leh, hynrei kwah u ïoh ni kini ki ruh chnong, kini ruh chnong ki thymmai, kwah u ïoh kano ka chnong ko e ïa nga ka jingkyrshan, ko rap pura mynta chong ka chuki ïa u leh ïa phi, phi nto phi u lipan. Nga u khup phi leh chini. Kata ta ka jingkular ka ïa nga, na bynta ka jingleh bha, lane na bynta ka jingïarap na ka liang ka District Council. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.